Ha kane ka por mynta nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei kaba lah ban shem na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 ter ter, mo, ban pule. Suk kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima ki bneng. Suk kiba sngewsih, naba yn pyntngen ïa ki. Suk kiba jemnud, naba kin ïaroh ïa ka khyndew. Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Suk kiba isynei, naba yn isynei ïa ki. Suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Suk kiba pynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun U Blei. Suk kiba ïoh pynshitom na ka bynta ka hok, naba jong ki long ka hima ki bneng. Suk ma phi haba kin ïakren beiñ bad pynshitom ïa phi, bad ba kin ong ki ktien bymman baroh ruh ïa phi na ka bynta jong nga haba ki shu lamler. To ïa kmen, to ïa shad kmen ruh, namar kaba khraw ka bainong jong phi ha ki bneng, naba kumta ki la ïa pynshitom ïa ki nongïathuhlypa kiba la mynshuwa jong phi. Amen.